Ini pai lang nagaktin ka jong blay. Ini pet ya kaway ka let's say lightly ka jingja. Haga jing em ka jong ujisu ngan pen EP ba. Bau try jing ujisu Chris pitip na mo em ka jing em jong sngongo yukpa. Kata ka de kaway ka nuksa ka ba bahatam ka jing em ka jing ka ba ujisu open EP pitip na. Bat nga kwa pen EP ka ni ka janmiet ba ka jing sngongo. Ya ublay ka pen kai ka kamba ka jing em jingi. Tim ka jong blay ka batay ka ta nginya pai lang hagan ni ka janmiet nginya let siya gospel ka jong u Matthias kan long ba khatsaw ini puli lang ini ka jingja na ka tin ka jong blay ngit baro nangingitip ini ka jingja na ka tin ka jong blay ka ba Jisu u besay ka kisan hajar mo ngitip ka na ka tin ka jong blay ka ba utran jing u Jesus Christ u besay ka kisan hajar ban nga kwa ban pen ba ka jing duai ka jong Jisu ka jing duai ka jong Jisu habaro ka ba Jisu ule ki kamba ngan pen na ka tin ka jong blay ba kani ka donot de ka jing sngongo la ni ki tin de ka jing sngongo ka ba mi na ka sentor ka jong Jisu kade maka ka ba pen khai ki kamba ha ka jing shakri jong u kade maka ka ba pen khai ka kamba ha ka jing em ka jong u ba ngan pen iru kan long kum ju ha ka jing em ka jong i amen Matthias kan long ba khat saw ka khot ka ba khat lai ka ong ni ha ba Jisu ula yo sngoru ula let no nangta nagal hagaling sya ka jaka kan ja we briu ti ha ba ki pat ba ka yo sngo ki le bot yo u de ki jat na ki snong ha ba Jisu ru ula mi no ula yo iu pat ba bon ba ula sngo sen e ki bat ula pen khia e ki ba pang jong ki ka ting jong blai kong amen kan ni ka jinglong ka jong Jisu ka do not ka jong umo ka Bible ko malapan ki u de ka jing sngosen e habaw yo i ki briu ki badon hapreng ka jing e jo ka jing em amen mday tang ba kata ka do no ka jong Jisu malapan ki u de ka jing sngosen e amen ule ki kamba na malapan ki u de ka jing sngosen e u hikay na malapan ki de ka jing sngosen e ule u hikay ka ktien jong blay u yalap ka ktien jong blay u pen khia e ki bapang na malapan ki u de ka jing sngosen e amen amen Hallelujah. Baik baga ketinga jong blay ka ong sisukum ni na taga Bible kong tiya ba kala kamno ka sngi kala yawan ha u kisanran jong u kida ong kani ka long ka jaka kan ja ka poru kala kampalat to pelat no igi pat ba bakin let siya kisnong ban thiet jeng bam yala dis ka ba u Jisu lo ong haki kim don ban let kim don kam ban let no to ai ma pi haki ban bam u Jisu ong amen uji sum dei tang bu syam ya ka ei ke jeng don kam ha ka bedei bat ka ba kenja men sim na ni ha ka jeng kot jeng kia wat ka bam jeng kiru uji su long concern amen amen Jesus is Jesus is as much as a concern for your spiritual needs as much as for your physical needs amen uji su ka donot jeng u dei tang bu kwa man syam ke jeng don kam jo pi ha ka bedei ba ka kenja men sim ha rai wat ka ba kenja do ru uji su udon ka jeng kata ka jeng sngo sene ka jeng im jeng amen bagi aingo you blay ba ka jingim jingi hadu mentam ne ngi kham krong pu amen ngai ngo you blay bagi kham krong ye ka ktigi jingi ya ka bangin pan no ne bangin krong ane u blay jingi khpa jingi bhawa ne pendap ki jorong kam ka jingi amen hallelujah amen bagi yo snow yaki jing plasha men sim nang ni ba kumno bo blay pendap ki jingi amen teng kay ka bangiya lanti ha ka jingam dan mono ba snow tum dan mono ba yo i ane u blay khpa jo piu yo i pi amen bar habang isnongo yo blay samba habang isnongo yo blay u ka penlong yo blay samba dei tang mo le kamba epi un pen kharoi ru ya kata ka putre ka jing im jepi he will not just do a miracle he will multiply in your life listen ini puli na gani jing jana ka tien jong blay ngastana palat kiti ki ong hu ngim dan hang ni ngi dan hang ni satang sandli ki kpu bat artli ki do khas samba mo ada ke jing perkat beriu yaki san hajar ngut ki beriu ban besar san hajar ki ditang kirang ba nata yaki ken thei ki khlong klem kan thop lang kat nu hajar ki don mo perkat ma pi ba kum nu da san tli ki kpu ban artli ki do kha la ban besar ki ni ki beriu ki bakat ni shibun dai kalong ga bala ba ublay jungi amen singap bahagia ni gawe ka donor ka jong Jisu ka mga sutunat bahagia ni baro ki kamba ka bo Jisu le ha ka Bible singap bahagia ni u Jisu klem le ki kamba na marba udai ukon jong blay u Jisu ule ki kamba na malapan sle yu udo mensi bukoi kum ubreo amen te wat baun ong yakini santli ki kpu artli ki do kharu kade ke bu Jisu yo snow no kpa kum no bade ban le ban pendap yakini ki pat ba stonam
Kapday ka ba usutre hilali na mau jisuang keke baro ka ba nga le ay ka jingim jonga utaw ukpa jonga utre hapo jonga. Amen. Bat lemba jonga. Hallelujah. Ka dokno ka jing songo ka jong jisu kala dan lupa. Hay ka jing syakrible. Amen. Kamong nga le ka bor la jong. Kamong mga le hira ka jing start la jong. Kamong ba baro ka bu jisu ay kredit ay ukpa ka jing songo. Amen. Kajing songo sama ong tiu la ong wan lam iki hang ni hanga tiu la hukum man pensyong syania iki pat ba hau plang ba ula syem kita ki sandli ki kpu bat kita ki artli ki dok has ba bat ha ba ula kemit syebneng ulangu ka Bible ka ong. Amen. Ulangu. Hallelujah. Hallelujah. Shwaga jing shwaga kamba kajing songo ka penkai ki kamba kajing songo. Amen. Te haga jingem jong irus nga ba ngim de kidan shibon ma kinong ka por ka bangi ay ngu yu blay hadin mangi lamat e ka kamba re nga ba ka jingem jong a jong pigade ngi snongu shwa bangin yo ine man mat e ka kamba haga jingem go jong. Amen. We don't give thanks after we see the miracle. No, we give thanks before we see the miracles in our life. Hallelujah. Amen. Ngi snongu shwa yu blay kata ni ka dokno ka jong jisu. Amen. Hui ka ingi bangin em kumta. Amen. Na marang kwa manong ipi bangi em ha ka por ka ba apostle Paul ang makisngi ki bakado ka wena ki jing long jong ki brio ha ka pertay kadi ka doknot ng jing mamsongo yu blay mo hene singa ba balay bo ang pat balay par uthoy ka shiti sha utimati bon ang ba uya thuy ki jing long jong ki brio ha ka pertay re wang kum ni ka laru ban long ba kani ka ju ka jing long ka baran ha ka pertay ka laban rung ha ka balang. Kalau marungo ki khon jong blay ru kila manlong ki mamaladi ki khon jong blay ru kila manlong ki bam sngongo tagada umaham ya timati walau amba kani ka jinglong kani ka pertai ngamaham ya piyo ka rung ha ka balang ni mga mapi. Amen. Hallelujah. Namar singap baik ni kawai. Pitip naman penipi na ka Bible matagasngi baka jing sngongo barbor kapan karu haga dokno jengi ban imkot. Amen. Amen. To nga singap changan pendap ikini jing puli na kaktian jong blay. Ti ulang hukum na tahu na ka Bible kong no ba ula kemit syabneng ulang ngo ba ula kedia ula ai yaki kepu haki senran bar kita ki senran yaki pat ba ti gilaya bam baro sama bar kilaya kedang sama bat kilaya kar na kibalwet basatam dap kat ar tu kri sama. Amen. It did not just give birth to a miracle of sama babaro ki bam kasaru ka bam. Gua pinyo iya kata. Amen. Hallelujah. God will not just give you a miracle, He will multiply. Are you listening, church? Amen. Amen. Ka jing sngongo mday nang mapankai ki kamba kan penroy ru i kay kapapidon. Hey, are you listening? Kan penroy kay kapapidon. Takadaw ka jingim jingi sngongo i kay kapapidon. Amen. Ngiting ngi kwan ne ka bangim don ngim sngongo pa kay ka bangin han ka jingim jingi tingi ka bhai ngi bangin le kumni kum khon jomble ngin sngongo e ka ba don. Amen. Amen. But ublay utip manwan ra e kay ka bangiduna. Amen. Namar ka jing sngongo amday na pun kai ki kamba ka penroy kay ka bapidon. Amen. Kamay kata. Hallelujah. Amen. Barang ngej haga kerteng jong Jisu ngapan bana banum dan uweru ba kerdo haga ni house of healing haga kerteng jong Jisu. Amen. You will not lack. Hallelujah in Jesus name. Amen. Pinum kerdo kuno haga jingim jopi, pinum kerdo haga bam, pinum kerdo haga jan, pinum kerdo haga juti, pinum kerdo haga noga jindan kam haga jingim jopi. Amen. Pinum kerdo haga jing sok jong blay, pinum kerdo haga jing kemen haga jong mensimo kuat, pinum kerdo haga nono ka bapa haga jingim jopi. Hallelujah. Amen. Pinum kerdo. Glory to God. Amen. Amen. Hallelujah. Oh, glory to God. Amen. Ang anong kerdo agad jingin. Amen. Namar pisngongo pinom kerdo. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kano na pipi kwa ban pitip na mga jingim mo ipasa na time lang puli ko ay kat nagkatiyan jong blay ong no yung baka jingkan tiyo kaman na mingi na sapngi kaman na siya tiro kawan na siya tayo na ngitip ba na siya tayo kamur ka toy ka beneng mo kawan na ublay tas nga ba
lara ka jing kentiu ka wan na ublay kumnu kan wan ka jing sungu ro ka de ka way de nam ha amen ka jing sungu ro kan wan ka jing kentiu amen ngala duai ha ka jing kumnu ken pastor ngala duai ti ba uni usnem em nga kan kiu ka tulop jang kan kiu sungu ike ba piyo ken chua amen amen sungu ike ba piyo ublay kan tiu pi sam seneng amen ka jing em jing terang aku susu ublay am sungu chua ye ke ike ba pi don ike ba piyo kan tam kan mi amen hallelujah ma amen. Glory to God. Man, I'm excited in my spirit. Pitip nam hakini ka janmit kat pagi nang ruai pitip nam. Nga sngo kumba pitip nam hakini ka janmit ublay ken. He will do a quick miracle in your life. I'll tell you, He'll do something this week. You trust the Lord. Amen. He'll do something this week for your life. Hallelujah. Hakini ka tayo pin iga buram ka jong blay ka jing im jupis. Kamba u Jesu hagapor ka ba upen mi u Lazarus na kibayap ngan pen ipi ka kom doay ka jong Jesu. Ini pai shu Yohanes kanong ba katway skapa Yohanes kanong ba katway pitip nam kay ga ba yang persya ka jing sungu kade ka jing bam sungu bar ka bat ka ba knyom Nenam knyom ngamut skapa ai ba ka sentur de bi kan ki ban ai ngo yo blame de ban ki ban knyom amen ki kon Israel skapa Pilaman mudur ngan penipim das kini ketin ke jong blay ba ublay haba ules ya ki pop jong ki kon Israel ha riklau ha preng jong ke jingle auria ha preng ke ba ki penshoy ublay labu ru ya ke jing knyum ha kata kategori kumno mo ublay ya ke jing knyum ba ke jingle auria ko ju khmat mo ha ngi nganam yo i kum tan re ublay yo i kum ta amen. It's a serious thing with God when we complain. Hallelujah. Yohanes kanong ba katway yang ini pet lang kloy ko khol bi jom le nga kan khot ka balai pu pras ngap ba u Lazarus mo ngi ba u Lazarus di ka family ke jong Lazarus Mary Martha kiri ba i u Jesu i panon ka yeng jong ki barbor ane ka por ka bu Lazarus u yap ka Bible ko u Jesu sa extra days mo sa yang sa singi sawan pa hadin sau singi u Jesu wan sa ba ha ka singi ka ba sau ini puli lang ini ka jingja Yohanes kalong ba katway ka khot balai prana mar ka tau Jesu la ut no pat haladi skamo ka Bible ko no ula ut no pat haladi habang ut kamot kumno u Jesu ka Bible u yam bon sin ne nam kadi ka jing ut kamo kadi ka jing ut ka man sem pi song thu de ka rom ong kom ta de nam dei bu yam ne ko jing ut ka de ka jing ut de kena bon jat ki kom yam re ka ni ka por ka de bu Jesu ut ka man sem jong u skap ba amen ngaklam ong kan pim long ban yam mo yu pi ong long ban yam pi la ban yam kat no ko no pi kwa ban yam amen namar ka jing yam de ka penjat tha ye pi teng teng skap ba amen teng teng ba pin yam hallelujah nei ban yam de ko so si de yam rup nong trai nga so ngoi mi ma ka jing comment de ka pi yam amen hallelujah terus ngapa duka balai pu pra ngona mar ka tau Jesu la ut no hala de pat bola wan sha ka ta ka jingtep ngap bang ni thui pi ba ka jingtep jong Lazarus ka pher bana ka jingtep baro ngapa ka jingtep jong Lazarus menta ka don hapo Palestine sama karon ka hapa border jong ka Palestine kam don hapo Israel karon ka border jong ka Palestine ngapa kalum jingtep jong u kam dei ko mapi jong Jesu ba udon umau karon udon ni we umau siang ba he ki mo ki ti ko to ka ye ko to ka lum jingtep sa buah ka met em ka jong u ka de shapo ngapa people sa pa history you'll see this ba u Jesu ha ka por ka ba u khot you Lazarus ke ba sotanat ba gari kani phine i ba ba ki don ki mau jam ka ba hablet chani sakram shapo kumni bau Jesu pa when you tu mau uri bolong halor kum tu sunam kalong hapo te ka jingtep amen pite bu Lazarus wan kumno wan ka tu ka jing sap baro ne no po kiwi ki steps kumni ka Bible ke tu omna nang porong apa je no try haru ka no kumno tu Lazarus ka porong me cut you and me umi shalor umi in the steps he jumped man he came out glory to God. But how did that miracle happen? Kumno ka kamba ka ja ngap ma tie gala long ka krem
But you mau khang la bu haka skaba. U Jisu ong to clear no you to mau khang ka Martha ka parajong ta u balayap ko ong hau ko try kata ka ula iutung na baka ni ka long ka basaw singi. Mla sure la good. Non sure ka la ko mai pala iutung. Mlong sure la saw singi ta te try mlong sure skaba. Teng ki brio kin don ha ka jing im jong pi ya ka ega ba pi kan du jing e ma pi ha ba pi ya jing et ma pi kin ong non la sure la kot kan ni re ha ba ma pi bu ka do no jing sngo ba ka jing et ha u ble e pi amen kan ma ka ni ka wei ba ka jing et jong pi ha u ble kanum shakta da ka jing bam nget jong ki wei Amen. Ki wei ki la ba ki em ke jing em jo ke jing bam ngat ma pi ha ba pi em ke em jo ke jing ngat u ble un le e pi. Amen. Their unbelief is not going to affect your faith. Glory to God. Amen. Amen. Teng ha ki jing em jo ni tai krang un tam le pi bilang ngat bat ye ke jing ngat jong pi u ble. Amen. U ble un le kam bai ke jing em jong pi. Amen. Hallelujah. Skap ba. Ujisu ong aka ngam shem la ong apa balada pan nget pan yo i ke buram jong ble. Kani ke mot adu ke singi jong jimi pan ong pan yo i ya ke buram jong ble mentah. Mentah. Dela syai, dela si singi mentah pan yo i ke buram ke jong ble. Amen. Amen. Man, listen to this. Ona kum tagi la clear no yuta umau khang ubala don ha ga bala bu yuta ubala yap u Jisu te ula khmet uang ma ula khmet lagi kman nga so tanat ba baro ka ba u Jisu le ga jing im jung u ulong ka nuksai ga jing im jing pi nang u Jisu de ka nuksai ga jing im jung pi la rangi but e ga ding jat u Jisu ngi yo ka jog results ka bu yo mo. The problem is ngi na mar ngi la khamle start mangilong tamo ki brio nan khamle ro kumai try ule ong tu nan khamle extra manga ha ren ngi subot ye ga ai ga ba u Jisu le ha ga jinga la mo man sim bu ko jong ble ngin i ga jing trai ga jong ble. Amen. Amen. Pitep na manu ba instruction u Jisu ban le ye ka ga ba de ban le u Lazarus ban khot u de ku pa u Jisu ong kum no ke barok ka banga yo i kaba ukpa ule ia katanga le kege baro ka banga yo snow na ukpa ia katanga keren wang. He did what he saw the Father did. Amen. You have to get this in your spirit, not with your head. Skapa u Jisu uang bakata ka ba ukpa jonga ule ia katanga le uang ukpa no ngana nuksai pi ukpa wang lalu ukpa wang ong uni yang batu ya itu balai pu president pi kemawam Yohanes ngom pesan ke Bible gong Jisu ang dan santeli ki jaka ki badap de kinong pangtang yu wayu pun kia kumnom ta mo pastor ngamot baro ki jakri jung Jisu yo khalot em hey you might not all types of baro ki jingpang ki yo kia andre om baro ki brio ki yo kia bat le megata amen tang yu way beli mo ukpa te ong yu yang betul ya. U Jisu umla ban lei e klem ukpa ke jing peslek jong bless tu na amen te tengah ke jing im jing mo ngi kloi baban duai ngi kloi baban bukti ki brio ba ki bapang kari de we le snap e ke ba u bleu ong pi e se u bleu ong pi e syukran i ang ke no pi no tu ka jing thia tengah jong Jisu yang no ngi bre tu ngi duai mo ngi teng ngi la sule bai namar ngi hap ban duai ngi klam snap e ke ba u men siam bu ko u ong ngi bangin le are you listening amen hallelujah u Jisu snap bai ke ni we ka Bible gong kum ni wong ko kpa ngango yame ba me ju sngo yanga I thank you that you hear me amen ngi no u blai da duai pi yo so nem tiếp cái ting u jubab ting jubab ting u yosngo ting yosngo ha ngi ong ta cái ching tuai u Jisu khăn mong ong ta uang ngo ye me pa skapa uang ngo ye me pa ngo ye me uang no skapa uang no an puli bang ni sngo tanat palat uang ko khpa ngo ye me ba me ju sngo yang akten parang kong you always hear me. Not one time. Ni bere ting beliau jubab pastor, ting beliau jubab. Ha? Mano ba ang ikata? Hindi ba ang ka Bible?
Pi ongi ma pi le pi osona ki brio ba ongi pi. Teng beli jubab pi mo. Pi long hoi. Nó pi long hoi. Ta ka dau. Ya ka ba pin nge ja ka Bible pi nge ke jing batai jing brio. That's right. Amen. Nge ba na husiara gini gisngi kum no ngiem na mar ki brio, they can be sincere and they can be sincerely wrong what they say over your life. Na husiar ba ki brio ki ong ayu ke jing em jombi. Kam dei ka ktien jong blai. Kari kan niam ko kom ki ka ba ki langit. Ublay teng open kia, teng pen kia mo. Hoi pastor. Ndai gumta. Amen. Wang no ukpa ngangu yemi. Bameju sngoy nga. Ngating atip bame sngoy nga halaga sngi renga keren na gaban ni upat ba ubay yang borok sodong bakin yo nget bala pa mami nga snga ba. Ti haba ula keren ni kini ke ru ula perta daga ktin bajam. Amen. Call Lazarus, sana to mino, glory to God. Amen. Mano ba ang iuban call Lazarus mino ni kabayam? Ukpa ang iyo. Right? Hey, are you getting this? Nga kwa pinyo kajing yaday kajing ujisu barukpa. Kaba uyay kumno kajing emjong u. Kajing emjong kajing songo. Piteng teng kajing emjongi kajing yaday jongi bat ublay bat kajing songo kaya rengkat. Pinam ha kajing em jungi ngi snongo yo blay ke bo blay ulay ha kajing em jungi teng pan ngim dan kajing day bar ublay. Ngim dan kajing day sama. Yap dan kajing day ke bajan bar ublay. Amen. Orang piong ya bar ublay. Amen. Dan kajing day ke bajan bar u. Hallelujah. Amen. Amen. Kajing day bakajing songo kaya langrang sabah. Ngini pai kan lihat syaka kitab syaka shiti ke jong Paul syaki Hebrew kan longo bakhat lai. Pang ai ngo ime hallelujah. Hebrew kan longo bakhat lai sak bai kan record na ktien jong blay. Longo bakhat lai ka record ka bakhat san. Wong dau na markata tungin ya ai ke jengknya ke jeng yaro yo blay klem daput kata kalau uso kirim yang sentur kiba pla ya ke kerteng jong u. Amen. Dau na markata handai give thanks to his name. Handai kini ketien dei pla gade ban ai ngo e ke kerteng jong u. Ketien pareng de piset give thanks to his name, isn't it? Ban ai ngo e ke kerteng jong u. Hallelujah. Amen. Nganai nuk sai pi ke kerteng ke jong blay. Kita semen ke rem ke buan mani ke kerteng ke jong blay ni nem. Kiron si buan ma ke kerteng ke jong pa. Kemene ke sam ke ba arpulai udah utrai nong ablang brot jeng ini nem. Amen. Jehovah Rohi. Kita ke kerteng ke jong blay. Amen. Pi songo. Trai ngai ngo ime mere Jehovah Rohi unong ablang brot janga. Trai ngai ngo ime mere Jehovah Rafa ublay unong penkia janga. Try nga ngo meriu El Shaddai ublay uba kraw bor ha jing im jonga. Amen. Sngongo e ka kerteng jongo. Amen. Hallelujah. Ki ktien na jing songo ki haban mi na sentur jing ibar bor. Ndi tanga sing ublay. Amen. Amen. Ha jing im jing man la gasngi. Taga daw la pi khnyom ba ka la ba mut na wudut. Amen. Otrai ngapan mak nem boleh. Namar ki kon Israel ka linti ban lechis nem sao pos nem sakut aju syaju. Amen. Pitip nem. Poi tang arngut naki armilen tammo syakai. Syakari jong jungkular. Arngut. Only two. Re aingu yu belepat something happen. Hakapor ka bau Joshua usim ki babuan pat kirong. Hakapateng jong u. Amen. Hada pi idam ka jing bam sngongu ka panlong ipiu pinon aju seju ka jing e. Amen. Ka jing bam sngongu kam dei ka dawai ban mi na ka jing e. Ka dei pi ba pin sakut ka jing e. Ka jing knyum. Ka jing sngongu ka dei ka dawai ban mi na ka jing e. Hada ka jing knyum ka dei ban pin sakut e pi ha ka ju ka jing e. Amen. Ngele pe kin dia chbening kongkoren galong ba ship house ngap ba. Ni ka miet ni syanga. Ka yarap bi pi ni ka jan miet. Amen. Are you grateful to God? Pisongo na mi ublay. Hallelujah. Nado menengi ngin pe ka record ka ban rio to ngap bangin ne pe lang ngin record ka ba song tanat tam.
บัดนี้กองกอรินกันลงไปชิพอก็ได้คอดกับมันเรียวที่กินนี้ki ru ki la yalong jing maham yangi sabah ki barok ka bala thok ade ke jing maham yangi de nem kham tam ne ki jing ja ka baja ka tasman ka barem ka de ke jing maham yangi amen ka banginum le ko male maki amen kai ji kai yangi sabah khanang bangin om ikwa ki ru ki basniu kumba kitaru kila ikwa lemni wat long pi ki ba mani bele thau kum ki ba na kita kum la tho upat ba ula shong mania ba mia di bat kila yang jot ban le kai kot ba pra lemni wat ai bangin ya le nuti kumba ki ba na kita kila le nuti bat kila kelon yap ti ha ka wei ka sngi ar pho lai hajar gut de kot ga ba khandai lemni wat ai bangin ya tenjoy utrai pet kumba ki mana kitaru kila tinju yu ba la penjot no khot yaki da kita ki besen amen khot ga bishpo lemni samba man ka por pi tin lemni am ko pin rut lain namar ba habaro kitu ki les ka don lang ni ka tin wong lemni wat dia khnyum pi wong lemni wat tinju yu trai wong ni lemni wong no lemni wat ai bangin ya le nuti lemni wat dia khnyum wong it's in the same list. God is so serious about complaining. Amen. Tara ka jingim bling yam igi jing tray ka jong blay pet ba. Wa ju khnyum thani ki ke. O nga khnyum nom ni. O nga khnyum nom ni. O nga khnyum bakam long ta. O pi ka jingim ki ka jing pan slek kan rengat na ka jingim ju pi la pi khnyum palat. Amen. Hallelujah. Sengap bawang ni. Lem ni wat ya khnyum pi kumba ki bana ki jong ki taru ki la ya khnyum bala penjot no khat ya ki tau nong penjot. Manu penjot syaitan nong penjot. Dei nam. Ka jeng khnyum ka ple jeng khang yo syaitan nong penjot de pi. Kumba ka jeng sngongo ka ple jeng khang yo blay ban le e ka jeng im jong pi. That's simple. That's simple. Hallelujah. Ni le Colossae. Colossae kalong ko balay sya ban nga la jandep kumaong ipi nga numay sibon ipi nga janmet re kini ki ka bangino kamat perkat aga jing im jungi lala pi kendu jing e sikende aga ju nga ngihap ban change what we are saying amen we have to change what we are saying out of our mouth amen onum khnyum palat lala pi ran hayeng mo ki kimi ki pa ki khon ada pi khnyum palat ki kemi kpa jong pi khnyum chi khnyum kim nan ka donor ban ai a pi ka donor jong ki ka khem yo ba khnyum si long khem ka donor ma yo ba sngongo ka donor ka long lai lu te nam kam ni kam dei ka ta amen ni so thu ara ka jing dei ka jing ka jing em jing ba man la ka sngiru ba yo ba sngongo ni ju kam stanat ban le ba amen hai ka jing long brio ong pi kata mo ublei te long ta na mo ublei ong ya yo ba hok runga ai slap yo ba hok runga ai slap ublei te udi ublei amen ne singap ba bang ong pi kum ta ngot nga subatai pi ba ka jing long jing yu brio ru ka penwet la rang ki brio ki ba khnyum si khnyum dai nam ka penwet e pi amen kam ju pen suntan nat yu khnyum sumun don ma pi la pi lek dwai sha khmat dong blei pi zang me ke jing khnyum trai ngalapa ni tu me khalam ai trai ngala duai ke khia me khalam pen khia denam ke jing khnyum barbor kan pen sange ke jing khu jong blai ban tu ya ke jing jong pi el stop not god ndai bo blai u pen sange ma pi pen sange ndai u blai amen tiki don ki ke ha ke jing jingi ke bangile ke bo blai u le ka shong hangi ru sto nam amen kat nang sngongo ublei ule kamba kat nang khnyum ha ka bible ko umno kini la penjot iki hallelujah Colossae long balai ka de khot ka ba khat sao sngap bai kini ko wei na sutanap lai ni ka ktien pitep nam ka jing sngongo kan pen khai yu sngap ba bat na lor kini ki ke baro to phin kup ye ga jing e ka balong ka panpo jong ka jing penjanai sngap ba okay ka jing ke ke ka panpo jong ka jing penjanai ka no bi kwa penjanai rakti you want to be perfect ka ktin janai ka mot you ndai klem jing bakla ka ktin janai ka momot pinang san pinang rangba pinang san pinang rangba so nam pitep nam kanang san nang rangba pinang duna ka jing khnyum kanang san hau trai ti
Dinam day. Amen. Nganay nuksa. Kat nang san nang rangba nang hamdunaru ban lepop. Hey, are you listening to me? Amen. Namang ba ngirim lepop sibim ta ngite perfect. Hey, janai. And we are on the process. Henry pitep na megini ke MGP bakat ba pinang san nang rangba nang duna ban lepop. Kaji kuslay ka di am ka pop. Kamong yung dono ka yumo ka pop ko ba kraw ka les nga ba. Te ke jing knyum ro ka di am ka pop na kam day ne. Ka day. Terus ngapa ongum no? Wang bat na lor kini ki baro tu pin kup ye ka jinge i ka balong ka panpo jong jing penjanai skap berkot bakatsan. Bat tu ai baka jing sok ukris kan shenshar haki donut jong pi syaga bala khotru ye pi ka we ka met bat tu long pi ki bas ngongu. Ka de ka hukum ka jong ublei bangin long ki bas ngongu bara bangin songu ka jing sok jong ublei kan shenshar. La ji u bri u ba ngongu baru ba keluar jing mot. Hah? Ubah songo dai dengan jing sok jong blai kesan syara ke jing im jong. Are you listening? Are you getting this? Kajak that ke jing wujud perkat. Dan ke jing tambah try ngas songo ime mi yang. Try ngas songo ime. Try syua bangan pan me mela dep tip lupa ke jing don kam jonga. Syua baka ketien kalau nak telit jonga try mela dep tip lupa. Hallelujah. Amen. Kajing sok kan sensyar. Amen. Kapisah kam lawan ai kata. Kajing don jing em kam la banai kata. Henry kajing sngongo kala banai kata. Hey. Are you listening, church? Amen. You got to be thankful. Oi palon pi on long ki ba sngongo. Tolong ki ba sngongo. Habong tolong ki ba sngongo ban hukum sto nam. Tolong ki ba sngongo. It's a commandment of God. Amen. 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 Pitip nam nay thui pi kini sngi kini ki banai pitip nam we kiron shibon ma ki jing ha ka yang sem shibon ki bangi kendu ngam ong ya shibon ki ka bagi mat ha ka jing em teng mo ngi brio jong ye ki brio jong blai teng pinum tip lot mo pinum tip lot pinu I we're always smiling, we're always happy and joyful. Ndai bangi su ngir ki plastic ken ngir ki si sara ka jing kemen ka jing ba ma ka jing kemen tu try long ka bor jengis. Amen. Amen. We kari we nga train ya like jong jing im bangan sngongo bangan nek kemen how try bor ka jing im jonga. Amen. Ngarung aran ha perthai kum aran mapi ka jing kum ju hi te. Amen. Re ka jing sngongo ya ublai. Khai ka jing tre ka jong ublai ka jing im jong pi. Amen. Hallelujah. Koi khon bi e jong blai. To skap dekat bakat nyok om no TKA baro ka ba pile ha ka ktin lani ha ka jingle to le ya baro ha ka kerteng uji su bau trai da ka ba aingo yo blai u bau kpada u. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Le ka do no jing songo le ka ba aingo yo blai pitip na monoi pi hadu menta menne ha ka jing im jonga baro ka petrol ka barung ha ka kali jonga na du ka mathit kali hadu menta menne naro ka bam ka di ka baron ha ka yeng sem jonga naru itiar ibarat ru ba krautam da ka jing sngongo kala let ya baro kitiar ha ka jing im jonga. Amen. I take my wife and I said honey let's give thanks. We will not eat until we give thanks. Dari kum klat no san bam try nga sngongo imi am tau niu jing bam. Hallelujah. Ka jing sngongo kala let ning kong shwa. Amen. Amen. Ngim ju kerdo ha yang sem jungi. Amen. Ngim ju kerdo ngim don no jing don abalai ka jing songo yo blai. U blai mdai tang bo ule kamba open roy ke ka pidon. Sengap bai kata. Sengap bai kata. Open roy ke ka pidon. Amen. Kawan ka we ke sngi ka baka gas jonga ba jom memory ngi song kuram noi pi. Lai benai ru kampat lot ngangalang kuslai. Ngomri kum no ni gas kampat lot lai benai. Ngi shet kum ju ngi shet po ngate ngalong kum nom tang ali test se ka we ke sngi ngari karang kum nom ta lai banaro kum patlut shet kum shet I kum nom ta kamba jong blai ke dai. It was the miracle of God. Amen. Amen. De ke jingem jungi abang ikrani ka kamba am dai tang piyo khia ka kamba ka krani bun ke jingem jong pi. Amen. Amen. Hallelujah. Yar ka jingmot je berkat onom yui tang ke pisah onom yui tang ke jing kot jing kia yo I bon ke bo bleu le kamba ke jing im jom pi. Amen. Amen. Pirong ke jing ang nut ka po do nut
ni aku abang tadi. Aduh jangan. Hari marah mana kata haru kini kembali. Amen. Amen. Hallelujah. Kadonur kalau aku kasentur kalau aku aman. Nak mau aku kesini kali aku ke yeng. Kali aku ni terakhir aku abang mau tu ngastelat don bang patau sama tambah. Pas na telem jubang patau tambah tu. Dah ka jong ke jing bang tu. Tala ingat patau badok hang long be ai ni we tala jom tang sini ma beli di ka bang ngah sama ini tela. Jarang dah beli dok haru jauh kan. Tinggi lah bang terang aku mana apa tam ko apa patau. Selit. Oh saya dapat tahu adi kata tengah dia apa. Amen. Kakamba kata rugi kun bi jong blay. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Pitip nam kakamba, pitip definition of miracle what it means. Unexplainable. It is unexplainable event. Amen. Melak ban batai ke jengmut ng kakamba. That is what it means. Amen. Tapi bagi mereka kuat bersuatu ke kakamba orang ke jengmut ng kakamba kamut melak dia bersuatu. Amen. Hallelujah. Tapi hiru film long taken. Bapa kerja ke jeng imjumpi. Amen. Kerkot ke bakat do, biang kan? Ini cerita Paul ke nong Rom sapa. Nampak EP ke tu rekod ba ke jeng sngongo kapan kai ke jeng imjumpi pin em ke jeng im ke bakoi. Jom mai ni kisngi. Yung kaman em ka jing em ka ba khot ka ublay. Amen? Ka jing em khot kam day ka jing tray stom jong pi. Ka jing em khot ka day ka jing tray jong ka jing ay jong blay hapo jong pi. Holiness is the product of the grace of God, not your own efforts. Amen? Ka jing em khot ba ka jing em ka ba kentang ka day ka jing tray jong ka jing ay jong blay ka jing em jong pi. But kaway na ka lenti ka day ka jing skongo. Habangi skongo yu blay day. Ka do not jing ka kwa ban em khot ka am sopay yu blay. Ang panipi na still Paul sinong room kalau meningkong ini puri lang kon biya jong blay bangan IT ni kang nga duay ngan sa IT ni ka po nang alam just saying sa ma. Thank you Jesus. Pag record ka ba arpo way. Blessing in puri na do record ka ba thank you Lord. In puri na record ka ba khat pra tong ini puri na record ka ba khat pra namar kan ka record ka ba khat do on puri still Paul sinong room kalau kebening kong record ke bakat prak ong namar ya ke jing bitar ublay 8 pau na beneng persya ya ke jing bam riu blay bari ke jing bam hok baro par ki jong ki briu ki bapen pep kenya ke jing shisha da ke bam hok nabai kata ke bala ban tip sepang ublay kalau ke bapau haki namar ba ublay 8 pau ya ka haki record bar po namari kita ke ru ki bam la yo i ulong una ki jong una du ga jing penlong ye ka pertela yo isna bala shempang ye ki na kita ki ke ru bala thau ki balong ka bor bam jukot ru bat ka jing long blay jong u khnang ba kin long klem jing kren dong shu. Amen. Kibiram lon shu ga daw nong bom don ublay ki baro ki batai ki jing thau ki kren ba udon ublay. Amen. Sampai kalau bar puai, namar haba kira tip you blay, kim shimla pendan buram you ukum ublay, limni kim shimla aingo. Henry kila mantalano aga jeng perkat jengki, kum tala pen sengyat tiao, yaga donut biet jengki. Sampai. Puli lo ter. Haba ki keren plan duman baki long ki bastad kila man biet no penban bat kila ya peli ya ke buram ke jong blay u bampot bat iba kumi dori jong ubriu bapot bat i jong isim bat ki jong kimrat basau gejat bat ki jong ki ke ru ki ba parde ke jeng bam sngomo sama kapan kam le ke jeng mani balai thau wat ke jeng bam khot ru ke jeng em. Amen. Ki klam songo yo nong thau. Amen. Nga kwa pi de pi opor sa puli ma pi ga ya ki supol sinong rom long mening kong pen i ba let's sing in leche ba arte ma thiang long ba lai an pen i pi ne kan kam shai na ga ni ga khot to ang ni ga wei mo kan kam shai na ga ni ga khot ka arpu ka ba arte ma thiang long ba lai sngap ba ga khot ka ba ningkong bar ka ba aran puli ka shai ba hang ni heri to tip ye ke ni ba ki sngi ba khat do ken wan ki por ba shitom namar ki briu ken long ki ba e tang ye la die ki ba e sbai ki ba kren sarong ki ba le krau ki ba kren sniu ki bam ko ngu e la ki kimi ki pa ki bam sngongo ki bam khoi phi nam hading ke jing bam sngongo ka e go ne ki bam khoi phi nam ha ka greek baro ki ktien ki ba wan ningkong ke don jing mot ba
kawan kawai hiding kawai kadang kadang jingmot ndai ba shu thom to namar umen sim ko jong blai ba u prasad nan sim yo apostle paul ban tho ye ki singi ba khat do ha ka ding nong ke ba u mention so do nam ka jing bam sngo ka pan khai ka jing bam khoi nganai nuk sai pi namar ba ki tu ki brio kim sngo ye ka jing thau ko jong blai ha ka jing long sendrang jo ki em ke jing bam khoi ba ne shong kha para senang kan tai de nam pi so thot em ka ta ngai nuk sai pi ka ta amen ka jing bam sngo ka pan khai ka jing bam khoi so every time you're living a life of unholiness ka jing em ka ba pm ka jing em ka ba pm ka jing em ka ba khlam kan tang sho blai ke de namar pi khlam sngo yo blai ngai ka ba khat do u jisu ha ka por ha ka met jong ka jing khwai trai ka bible kong ulango ka dia yo ko amen amen Pi u Jisu jingi na do ka barit do ka bakraw ka no pi he live a life of thanksgiving man. Amen. No wonder miracles happen in his life. Amen. Wanum bu ya ka ba u Jisu mat ki kamba ba ka long bet la ka jong ngiru ngila ban mat kum ju na u Jisu kum u brio. Pala pen slek do mun sim ko jong blai. U le ke baro ga jing em jong. Amen. Ndai kum u blai. La dei kum u blai ka mot ngim la ban ya ong ngarung la ban le na maru le kum u brio pala pen slek do mun sim ko ngiru ong ngiru ngila ban tuaj kata ka jo ka lenti ha ka jo jong. Amen.